Uba Vincent H. Pala, Presiden ke Meghalaya Pradesh Congress Committee Uloong bakalat kalenti kadon bhai ka Congress sak election jit nomik mat sayeng do bar thawai ka jala Meghalaya House nam arja arpulai namar ka jingtre sitom wat la kemeli jongki kilaphet lun. Uloong baka Congress kan job khambon ban yak ba ki pai ba ki khmilenti namar ka jingma mesmo thu jumut hakiwei ki party. Da ka ba ai nuksa yak UDP bana pedeng jongki hi dan ki bakwa bo menteri ketanat kampoyeng bat ketanat pule ba lakman remboi unhiar sukino. Uloong ba uju menteri bo pe ketanat kampoyeng bat ketanat pule henrai ka don ki jiwang tergas da ki bor pulet yakino hikai bat kani ka peni bak sinsar khadar kambyang. Da ka ba kenno bak jinya dait ka UDP ka curba Uloong bu long kumju ka National People Party hakaba ki badon bor ki dai tangki menteri sarkar kumpapun pau harilum garum halor ka All India Trinamool Congress Uloong bakadang thamai wala kamlong ban khinsting yu Dr. Mokul Sangma ne yo ba Charles Pungro Uloong ba ka BJP ka ji kanat ka jurba udon ubakwa bonwengno ya ka jingkrsha nak sarkar MDA padan pad ubakwa the example pen I ko mapo UDP menta pinapej UDP who demand bahwa UDP udah ban hiar suki no example kino hikai ro kide ki khon jong ga education department pulit ro de ki khon jong ga home department te de ujo minister sa tiar gas ki khon jong ga ujo minister ki ya tiar gas iwe ki ya sho iwe pen iba ka jing control ka rekam sensar kadar kam dabiang advice apa ki deki benai kino hikai ki la protes ki la tip boleh ham ai tiar gas PE ki don tangkat tu sekino hikai bor ni porom te ujo home minister ujo education minister kaya shoot kayo te ke UDP mentang I kaya shoot ka ba jor ba apa UDP te ke result ke jinga shoot jongki kandang wan sakmat NPP ro ka jo pinda page NPP ro mentang ki sitting MLA scheme don bor tangki minister example hom Koro Hills kaji yakni tiket mentala tiki ai tiket yakni sitting MLA pun kin ram namar kim don bor tekila iPad iki fresh tekini ki sitting kin revol namar bale ba ki don ko hok ki loyal ki ne paro sikata atrayan tekila decide tiket ka tahan tapin seiba ke real election ka no cha congress ne ka no cha ki be ki party ka Trinamool ka bandang sedang mentah lar ban bein namar ba ki dang sedang temnut prong hadok kan ki accept ki bru Reban underestimate yo Dr. Mukul ru de yo ex chief minister veteran de bachal so yo ex speaker veteran nimno reban underestimate kidon laga jong ka benta ndre ba pe ya barong atrai ba kata ka pe BJP badon tangar ngud ki ya kan at ka bejor po BJP kiwe ki ong ba de ban withdraw we ong ba de ban ne te kan at ka jor ha BJP ban ya Kongres ban ikwe kumbakalong mentah ngila adep ke tung kici at keladep mentah pat ngila adon da kawe ka fresh mind fresh ideas young blood tengah kerman ba kata ka jing yele election ki bru kin sepet kini baru kin decide na do disempar syakmat hado mentah te nampan nur ban kopro ban ada smith ro kamlong da tanda pe kita baru ngatrai bil have plus point na galang jing don ka advantage kadon hi ka challenge namar bangila MLA gila perlut kididar gila perlut tang ba kadoni ka plus point ro namar ba kito ki badon hapo parti mensua ki bela syak keno bela syak ong ptal pam sap uta pakarap unta kila lelut menta badon parti di fresh kito ki kidon ki MDC ro ki panile election kidon ki belalong MLA mensua ki job yang dari kim padon kata ka stigma ba uniu bala longkarap uniu bala le kam kumta I kadon ban pengej ik ba mentah kongres ka kamsuk ban di mensua te pindi uniu leader jong PO uniu to ba penduk bori kirang ba shnong uniu ta kapor bala krong pisan ki tolgate uniu to bala bam pisan ka FCI ki jai ki jing keno rementa te mundon rekum kita ki babon ki konsensi babon ki area ki kandidat jongi ki ong ba kasuk ba ban pembej ya ki ban pengej ki pajba namar ba bale ba fresh yang bat ngi persang ban pej ro ka quality nang ta ki education ka background kat bala ngi persang ban screen tem kombalong mentanga I majority ngi yo ki kandidat ki babiang lai setang ba mentangi haban support iki daliang jong ka party tengah don ke jingkermen ba ngin job kambon ban ya ba expect ki bro namar ba bale ba enthusiasm ka jing tristom ka chor ba menta
halor kalong kaman hagoro hills na kabanta ka Congress ul-ong bakan le baha namar ki don ki kertong ki bathamai bat ki basyamphang. Karo Hills pilai mentah ki delegates ki babon bawan kumbagalong mentah Karo Hills yo ki candidate bon ki ba biang first time bing yo na ki professor ki aitian nang ta ki katu kan ningut ki ex officers ki ban join bat ni ngai Karo Hills ngi biang ba ka quality candidates ke jing tris tom jong kiro tengah marteting da Karo Hills kin le bai ba compare bat ke ni baladep ngin kam le ba manta